Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Uba Edward Wahlang ubade Nongpynmih yakaway ka Phlim khasi kabaay kerteng Shaba lam ka Nusip. Ula Khlad no nakani kasla perthei ha ka lai tarek ujeliu arhajar arpawar hayeng sa jong u. Bat ka jinglet on tap ya uba Edward kan long lashay kasngi ka san tarek ujeliu arhajar arpawar ha ka por arbaje no phai sngi. Uba Edward Wahlang ubaladan henyaw pau nyaw snem karta. Uday ubashong basa hamaulay Nongpynmih. Ulayo bansna yaka Phlim shabalam ka Nusip haus nem arhajar khendai. Batlayo ban Nongpynmih yaka Phlim ha Anjali cinema Shillong ha upanay leber arhajar khatwe. Yaka nika Phlim uba Edward ulapha akhi yaka kun lajong ka Angeline lengdo mauplang kum kapuran. Bat yo uba Rudolf Maulong kum utengsham. Henry uba Edward ula sange ban Nongpynmih Phlim hadian ka jengmi ki CD namar ki brew kila shutu yaki Phlim khasi. Kabala penduk mensim yaki Nongpynmih Phlim khasi. Kong pidai kumno bani ba Edward Wahlang. Khun ba ar jong i. Tapi tu lam meno Khlad ba. Khlad men kalai de. War karai ko por la de khlai de ji e. Buong datte ba ka por be Khlad de. Nusip no pe ka por tambah la de kita ki por hi. Dai ko ji. Tila no I. Mana pendak. Pendak la syai. Taga santarik la syai. Jadi Balang you. balang ko tali tay hapo mau ro dan jo udung si Istom kumno ai. Marang lang interview Arsenal dona interview. haka jing si te iklan isha hi pa dan kan kin jing sistem ibak ta ka met ke jong i dan katu ka jing pang dan high blood pressure angka diabetes angka idan ada beli ka bypass saja bahwa idan ini heart patient pun ila ada beli ka bypass dari min ala news na ni adin tur iklan isha di mele pa dikia nong kan ke jing Khlad no jong i ka dai tang jing orang ke jong i min ke jing or jong i Khlad jong pa jing ka long ke jing kendit yang ke yang kasem nomor ba iklan isha iya yang hadian ke jing du no ye email jong i hadian ke jing du ke jing Khlad ka ba Sngau pang ka mensiam hatu ka por ka jing pang jong ka khlam ka bangiru ngim sepoi perkhat be email ngim do minta tang shwa be ni khandai bla email ha ka khat lai terek sa ipa kom nge mat ka weiru man ka sngi iju ong be nga slow kenja palat bamdan ka kami Wahlang khun ni pentingan ye iya do kata ru in ngim la namar ka jing pang ka min sim ka jong i ka ba imla ban yo i hak tropor bi Khlad ban menta syukan san ka jing Khlad ka jong i ru ka bang i ru imla ban mudur be inshu Khlad no ban ka jing place nam jong i na kata ka ling kedong ka ba ki on ki doktor internal injury kadang mengingat accept ya ke ka ba kalaja kalong yeng kalong sem ka jong yeng ki kun nya pediang ka ni ka jing sosi ka bang one shot ka yeng ka jong ka bang du no i mei pa panya long kun sweat la dang la he ha ka taru in ka jing i ka jong i mei pa yang i hadokat ni idan ring ka lang bang la dalele ru kham na pertu ya ka ka jing i ka jong ki yang i bahadu ka ni pen he pansan haduk ka jing long temen jong i jongki yang i kidang kedok banyak hak keti sang keti ke jongki ngimla ada sisa kram dapang dua jela email jela ipa kam tam ipa kan ikapor bila lain no apdang jongki kat no komen sim kapang ni baro sawat sipara kuan kiksiu ki jongi Tu pi ya tulam maripa jong pi dewe Nongpynmih Phlim pi kan mau senam kan noi Nongpynmih Phlim iyo hoy ngakan mau bahai kata kapor ha kapor banganang kena samla mga hayen nganang syong ba ipa hayen i just telat ha kapor bila syong thai bi ong yang bikin mau banganang ang ak yang to Phlim ngan wat haban de syam ha ka Phlim ji ba bensin Wahlang
Iyong yang apa kuan ini dia mi no la ka jong ka Phlim kan mentamo ak hina pa mapi nama pangastunat ban thoi kini ka story na do bangadang samnang astunat ban thoi kini ka story dia kwa bang penak no ya pidan kata kasap penak kini ka Phlim usnem dia bangi shooting kini ka Phlim kadai arhaja shipho ho banai march madi pemilu dei ha 2011 banai march kata tarik tingin kan mau syur magla dan minta kadwe snap Ta Phlim iyo katang. Phlim kebanyakan jadi Shaba lam ke Nusip kebaikan mi ipa Tagaway ya. hoi tak kawai Ak Hima piyo. hoi ngak mga Pidan ang kajing sa kerja ba. Email ba. minta jadi snow kenja kalau ke ba si baru si sem hi kan ila nak kenja aduh kata-kata ke ba nimla kan ban batai kat nung isu kenja la syam yang bandu mi ki pahi kam dei ke ba ngin hun ngin so dei ka dei ka bangi temang hado kata-kata dan shu email pa Kano ba jira siya pendam? Yung RPG. O jana na yun no. Oh,